Hadian karai jonga Voice of the People Party ban slot no ya ka jinglong kertong uba marbiang nong siet pat bu bujli do ba jurisman yau pnyao na ka banta ka election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council KHEDC na Nongston constituency ka ban salong hak arpoi trik rumpang araja arpusan usamla Michael Tongni we na gibia pan tiket lang mat uba marbiang lem laingot kiwe pan ula syem ya karai dah hak sitrik rumpang araja arpusan ban yakon ya kani ka election komu kertong klamseng. Dakani karai usamla Michael Laban Ong baga jikpen krek ka parti ya ka election MDC na kani ka constituency hi ka long habren ka jingkol mar jingmut bat bon kinong yalam kani ka parti na kani ka constituency ki pen pau ka jingbam skoya hap shu ya ka rukam tre kam uba arden bala basayo mai u president ka parti khamta mahadin bala bujri kertong. Usamla Michael udah bela apply tiket ringkat berubah marbiang nong siet bawil sok sang kong e Carson tiu kong Iberis L nong light Henry hadian bela aya ke tiket coba marbiang kibor bahalor ke parti kila penduk no u bat bujli daw way pat ubam day ubala apply ya ke tiket. Panil ya ka election MDC. Hoy na kaleng jonga ada gue parlo ba lejan ladaki nadu usnem arjar tertentu he ngalayat ngalayang harangkat berpi ngalasem sibun kikam kiba piku musamla kila lapan trei kerpang nak benta jonga waduna karena du pingken wad kaweru kila lapan le kikam kiba kerpang nak benta jonga namda tew ya kata ya kinu ki wepat ki seng lani ki mon rei ya la di simet hari jinglap jonga pilong sisa utawu usamla ba pil IT method mensim na ka panta jonga te tangkum ni hi kule shibun na panta jopi pan next cam ba kai ka bangile kanong ka pajong kule shibun te tam ko nga pare pi sarmeka Sekolah yang akan dekat MDC ke pemerintah. Te ni umdai tama kini ke para sama jangan ro. Amar da pimpian wapi ni isko. Subkonsuel. Te tam kini pimpian dia kepres. Kenhun kiwan ban pensengau syanga bagi angnut yang bakan yale ya kani ka election. Naka jingwan ka jongki hapo ka caka ka banganga trekam. Ko balaisin sausin majuong buat pensengau yaki ba ngam sudon kata ka mensim banyak syakmat akan ika election nama ngadon hapo ka parti ya ka ba nga iye nakapor syakapor habakiwan ka ba arsin ka balaisin ngajubab ya ka ju wat lada ngadu ya ka tiket ngamdon kanu ka jingsngau persya ya ka parti nama nga iye ya ka parti Henry akan ika sin pat kalong ka sin ka ba Nyo pilawan sendan hadu hayem ba pilapan pauru ikijing kwa ikijing terang kijong pi yang aban mi hagane ka election MDC pementa tengah pensngo ban ngam sola syu ban ong M Henry naku am pensngo pat chepi balada syubu mentang ayat syakmat nakwa na pi baro ba pi niat rei mat bat mensib pin tre shitom ban pentrun ya gane kam namar tang marwei ngamla bangan sengap ya karai ka jongpi ya ka jing pensengau ka jongpi ya ka jing terang ka jongpi ya gane ka por ban pensengau ru syanga ba ya ki kam nang syakmat pin pentelun nadu mansim klem kanu ka jing sengau kwa ya ki a mo namar ku ba pipitep ngadai unong tre kam pat ba ngamdon ka pisa ka tengka ban bu ban kensau kentiap ya ka ka tulop ka bangayo na ka jingker ku ka jong blai nga IT syaka seng ke bang ngalat tau lasna ban syakri yo pai ba kumta ladang kwa banyak ikan ke election nga kwa banyak hakasur ba kalenti ke bakhoi ke basuba haklenti ke ba ublei kwa ini banyak bangim dai dalai ru em bantre da kanu ka bor ka bompen so tanap yo ublei nong bu nong tau kamtam ya ke pisa nama ki beriu kilong ki ba ublei utawa ka dorjang lade ban penbiet ya ka pisa nga ko bubriu ba piwan ban yawer ngam kwa dalele ru em ba pitre lani pintre nadu mensim na em ladanga ong hooi ya kane ka election na martang marwei nganamla ngadan kam ya ka jingkersyan ke barat ba napi to jibab napi ke
Nadu ka mensim. Anda sa mensim tiba. Kamdei tang na kasintur ka jongpi. Nadu ka mensim. Tengah penbenar kan ni kapor. Ba kan ni kasin ka bahnyong. Ka jingwan ba jor mo. Pi dei ta ki parlok ki bahnyong ba pi wan mi aye. Ba nakalian ka jonga ngamanjur ka jing terwa ka jongpi. Bat ngan yat syukran da ka mensim ka ba. Ngan yele kat ka bangala ban penlong yela de uta ubriu uban don ya ka jingmut jing perkhat ka babek uban nom pediang ya kino ki jing pensyoy hakaban yalam bakala yu pajba uban trei hakata kalenti ka badai baban don barabor hasenda jong ki pajba ladaki kidan kam yanga kumbang ala syakri haki khat sau khatsan snam menta baladanga yo ya ka jingjok na ka jingkurku jong pajba ngasong tu bat ngan sim bat ngan pensengau syapi bangan nyat bangan tray dak lenti ka bakut ka basuba bangan le ya ka ka ba ngade ban le ka balong ka lenti ka bahatam tinga dandu ka parti ya ka PPTip ka parti VPP tinga sngo barang bagan ne ka khubor ka ba ngingin penlait menta ka singi bakonong ya lambai ngamdan kanu kadaw persya ya ka ne ka parti ngasngau tanat ban nga iit nyadu ka mensim Henry nga ngadai unong syakri pajba ngamlak ban kentat iki pajba wadada kilong tang khendet dule se haka jingdon ka numbers kat kata mo ki household ka bangidan apo ka ka constituency ka jongi Henry nga hab ban menjur namar kumbakayeng ka semru kala aibor yang ban ya syakmat bakilabu yang ya ka jingterwa hau pajba ngan pendem haka sur jong pajba ngan pai khmat cha kasur jong pajba bat ngapan pana ka ni kasingi ba ngamlong shu udakhat jong ka party nadu menta kasingi ka ba ngalarai ban yakun ni ka ni ka election Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.